tengang da kanam rem ngat ka kan hun Cristiano Ronaldo bat ka Al Hilal ha ka jingala kai jong ka Saudi Pro League nga pedang sngaba ye piki paralok ki bejus ngotenan ban pa ki video ha ka nei ka channel kumbala jukerpa na kapor shakapor ye kito ki bampa de ban subscribe la de bisngotenan ye ki video ha ka nei ka channel sngaba ban ai jing kershan da ka pin share like bat kam tam ban subscribe ya ka nei ka channel ha ka jingala kai jong ka Saudi Pro League ha pedang ka kan hun jong Ronaldo kata ka Al Nassr persya ya ka Al Oroba ha ka nei ka jingala kai dai hi ka Al Nassr ka ba kham khlain ya ka Al Oroba ban bon ki kabu ki ba kalayo na kapor shikapor hanre kamla ban pen kelai ki shikakol ha ka nei ka jingala kai dai hi ka Al Nassr ka ba kham nyan tenge ya ka Al Oroba na do basdang ban bon hero ki kabuk siar ki ba ka Al Nassr bat Cristiano Ronaldo ki layo penban kimla ban pengelai ki shakakol ha ka ba dan bon ka bol ka ba ki lashut layo ban kerda ya ka da urang akol jong ka Al Oroba ban dan ru ki kep ki ba ki lashut ya ka bol shabar jong ka kol kum ta hap leng ka ba kum kata ka chinga kon ka Al Oroba ka layo ban pen ki ya ka jar ling ba u al soma ha ka minute ka ba saw peu hanrei de ha ka chinga la kai jong ka kala ka ba ar ka Al Nassr ka layo ban pen phai ya ka ne ka kol ling ba u moshal kata hake minute kabasan pawai tang lai minute haden kane ka kol kata hake minute kabasan pusau Cristiano Ronaldo uleo e kakabuk siar para marwai bad urang apkol jongka Al Oroba penban ye kane kakabu kaba uleo syam lala ban penrungi kabol syapo jongka kol hakaba ulashut ye kabol syabar na kakol kabala penlang ya ka Al Oroba bakan yo bor hakane kecingen lakai bad dai hake minute kabahan repusan kalayo ban tap ye kakol pentam lengba ukot manson bat hado bandakot kane kecing elekai kal Oroba kalala ban pelem ya ka Al Nassr hakane kecing elekai daar lekawe kol habapai sekawe pat kecing elekai haka Saudi Pro League kata habdeng ka Al Hilal persya ika Al Ali Saudi hakane kecing elekai dai hi ka Al Ali Saudi kabayo swaban penki ikajar lengba utoni kata hakemenit ka basabu hinyo bat kamenit ka basan pulai hanrei ka Al Hilal kalayo ban pen phai ya baro artali kine kikol kata hake minute ka bahannya pusau lingba u Aldo Sari bad hake minute ka bapara pulai lingba u Leonardo kabawan lingba ke penalti haden kane ka cingela kai kalong sisa ka cingela kai ka ba itnat ba haka ba baro artali kenhun ki balong ki kenhun ki baklan bor ka Saudi Pro League ki persang hikat bala ban yo biang ban benki ya kajar hapdeng ka cinga kon dai ka Al Ali Saudi ka batam kendiat ya ka Al Hilal haka ba dai haka minute ka baprapeu henyo ka Al Ali Saudi kalayo bantap ya ka gol pentam lengba ujo i player jongka kata utoni kumta haka ne ka cingela kai la banong lengba ka hat-trick jong utoni ka Al Ali Saudi kalala ban penlem ya ka Al Hilal dalai la arkol haba pai pat shika cingela kai haka FA Cup haka rau kabasan hapdeng ka kanhun Jangu Emiliano Martinez kata ke Aston Villa persya ke Cardiff City hakane ke jingala kai lingba ki artli kikol Jangu Asensio kata hake menit ke bahan ripopra bat ke menit ke prapeu ke Aston Villa kalala ban penlem ye ke Cardiff City hakane ke jingala kai daar la not goal kat ba ke jingala kai pat haka Bundesliga hapdeng ke Bayern Munich persya ke Stuttgart hakane ke jingala kai kabayan mendik kala kori kanam job haden bakalala ban pelem suk ye ka Stuttgart dalai la kawe kol ye kene kelai teliki kol jeng kabayan monik layo mantap lengba olais hakemenit ka basapusan bots ka kol jeng okoret ka hakemenit ka ban rifusau ban lengba ukoman hakemenit ka bakhendai peu Kublai Shibon ye piki paralok ki bajus ngotenan ban pe ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ka video Kublai Shibon